por bangi don rangkat bat ka kun hon jami barden banyak dawa ya kan ka kon baik no ya kan ka job reservation policy apo ka jala ka jungi tana ko por ni don rangkat bat hakane ka khebru kumba pi indu ka stang bagi stang banyak ni don lang ta kan ni kenti ni supa ban ai ka kubor ka kerwo sarkar balada JIA barden lada idai drip kumut kito kilai pu wengot kijongi kito ro haban day drip lang kata kadai jing maham ka ba bat nang ni mat ka hito kat kum ka core committee ko la de prime ne ila shim daga sinjam ka bangin lek gherau yeki yengki MLA daga bopen bor yeki bade ban train no ban kren no halor kane kamat ka bah tong kam tong jam ka bade ban pumbet ka balong kat kum kalenti jong ka an umdei bangin le bangi pressure bangin ha yeki ban le don bor henrei ni kren bet kat kum pa polisi ka bala don hang tu nadu ka nice pa nyu pu ar ka bala kren chai ba ka job reservation policy hi kadai kat kum ka jing bon pai umdei bangi yashon yi ya kita ki para garo ki ba ki don stai kiru ki don la nongrem ba ki yeki kiru ki don la nongrem ki ba ki henrei ka bangi le kadai be kat kum kariti sinsar jong kari India umdei ra kata ka balong unconstitutional ki bala control ki katungut kita ki reus tar ain ki reus so ain ki ong ba ladangi dawa kalong unconstitutional dangi kwa ban ai ke jingkli yaki kan ba hato lada hi ong ba kalong unconstitutional kani ko OM kamut kani kala wandur ma hadu mentangi tip ba ka reservation policy ha jela jungi kedai tang office memorandum ka ba don kam hiru ban review ban ram no mardar lum kumta kampoi ru tengah kwaru banjubab hamtam yo sembut menteri ba stonten song uong ba iba arden ikren ya kata ka imdon jingwit ban pen ya kren ya star system hangtu ngi pausai ba sembut menteri lek TBA ka ka polisi ka kren klem dala ban pembek ya reservation policy pimut lama ban pembek ya kata star kalong hamtam singi kon samla it sound very funny ba kitu kikren rakato ka lenti but menakani kala mi ru jing kanto no UMP tadi Dr. Amrin iba ki ong ba kani ka de tangga buat politics ban job MDC ka VPP hoy kala bandai kumtar mla ban tip henrei ka NPP kadu kaju higa agenda ka jing pa kam tre ban tre kam yo makaru dada ka sngo de shisha ba ka shisha ka riba ka jibrio balai kam pambet ne ka su konsel balai ba kam ha amen no yiki kendon an ki bafer dada kisngo hok unta badi kong amperen ka belong ka basuk haban countari imat nadu ba irong si NPP ila kalabie idei ma ihi bawanra ya kamat reservation ha ka bayad dai baka baha pule ka balong illegal hapok ka jela ko jungi umdei mga kren mga ngaskwa banoy ki kong amperen dekan mau pule biang jaga tu ka minutes hak hajar kat pra ka ka pikiran hapo assembly umdei mo phi papan no boong yo konrat sangma ba ay kata assurance hadian bu juba abru phi ban bong em nang pa ka clear cut bansai ban nadu menolak pentrei bat hakanu perkom la pentrei kam henrei ba inong pat babenta insulong nyang kongo taka bapau biet ba de halor kata kanung rim ba nga kuntu yiki pat nong sung ki konsensi ba pher kila de ban borno iki MLA ki jongki khanang ba kapateng kan suk lum kumta ka banja yinin tipsu kajing maham ta kalong ka basyahi balada jaya ba arden ngan ban sa isyen ta kamu dekan mau ladi ingat drip baro gitu ki MLA ru ken ngat drip kata kadai kabah kamat du kabelangi la depan rai lada ka wan kajing penting ko tempan yangi ka hito inum salia pibom silati ar latiru bandawai kum kanuksa kadangi yang ka hok wadu para dakot jingi dung sadung haduk hanyo tari kum hadjap dengan in EU definai silati ar lati dawa wat ashkulir ndre hakabadaihi ka hok ke jongi ni pani ka hok ka ba lingba ka polisi ka ba kren sai ngan ban biang ni klem kren ni klem pani ka bening ka khando ndre ni kren bet ya ka ba filadep penwandor ni ong tangai katahi penbet ya kabali nginong bet kabali henrei pin bor yang iban ong ya ka pinong usiap kata nginong pedang dalai lairu hakane kapateng but dekan mau ki pajak ki deban tip sai ki MLA ki di sekri ki jongi ki di ma habangi la pa ki mensuangi burami kita ki MLA ki khun ki jongi ki da up lan
bangkin wan bangkin pedang buram teng gisha yong hakami hakasiru bangkin up ndrei mentai kumno ki kala dien kumne kishat ikajit bendrio kadai stang hakani pa kani kadai kanjing stang pat nang to pat ngin sepumbut di wei kijing ya ki kebajor bangin penbor susu ya kani ke sarkar lada phim ngap tamat kijing ke bedang wan nang ni kada kadai ke korwo kebasai bat nginum kenran heru ngin tungkut ya ke bab hila stang